Shubor nakaslem jong Nong Hima. Superintendent of Police jongga East Khasils District Uvivex im haka kerwo khubor kabala palat padba mentagasngi ula pentip padba babaro kinong Pakistan ladno kitu ki bawan lingba ka long term visa bat ka diplomatic lani ka official visa baki deban mi no mardor na uput usam kari India ha lani shwa ka arpunyo trek uyayong arhaja apusan ula pentip ru baki nong Pakistan ki bawan lingba ka medical visa baki deban mi no na kari India shwa ka arp khandai trek uyayong arhaja apusan bar kitu ki bawan lingba ka SAARC visa baki deban mi no shwa ka arpun ru trek ubanaya yong arhaja apusan bar kinu ki bambut ya kini ki hukum ki balapan mi hingat ha ka jingpen stom ka bating kat kum ki kendon an shu nakaliang uvivex im ula pentip balada don kilo ki riopat ba ki badan jingtep halor ka jingdon jong ki brio nakari Pakistan baki di pentip sya ki bor pulet da ka bapun ha un number iwe ar ubade un number jong ka police control room kumban shukdo ka ni ka jingpen mi hukum ka dei shibenta kat kum ka hukum balapan mi da ka Ministry of Home Affairs ka bala Bthah babaro kinong Pakistan baki de ban mi no nakari India hadien ka jingja sha siat yap jong ki arpun rungut kinong le jingo kai perthei ha ki le no ha kari Pakistan ka Balaja, haka jala Jammu and Kashmir, haka arpu artrek ubanaya yong araja apusan. Kumjo Senior Superintendent of Police kari Bhoi District Ru, ula Bthah baki badai na kari Pakistan ki deban mi no mardor.